Ka kamruai bat ka kam tem jing tem ka de ka wei ni ki jat kam ka babaro ki banta jong jing im kala ban kan thub lut la ka de ka sngosi la ne ha ka sngoba la ne ha ka por sho jing in kong bat ki wei ki kam kala ru ban long ha ki chaka shakri blai la ne ha ki chaka lej bam khana sngoba la ne ha ki bakum kino ki banta jong jing im ha ka prathai ki jing ruai bat ki jing tem ki but bej ha sanda jong ka ta ka banta jong ka jing im ka wei ni ki slem a jing kai ban nang kum no ban tem mat ban ruai yak balatip kum ka Rainbow of Sounds Music Academy kabadan ha ka shnong Maubri haphang mingi jong Riboy district kedi ka wei ni ki slem a jing hikai kabalayat chat ban nang kiu shakhmat shaprang ban ai ki jing nang jing tip shaphang ka kamruai bat ka kam tem ka kamput da ka balabu renti ru yak ki jing bu jing tho yak ki khana ki balawan ban sha hikai bat kum juru yak ki no hikai ki bala pentibit bahai lade ban sim yak banta kum ki no hikai haka jingai lenti ke barang tang kumba phra banai ai ki khana ke balawan sha hikai ki ladon san pusan ngut na ki leng ki jaka jong ka thain bat hadu menta ki no hikai ki don sangut ki bala hikai hala ki jong ki rukom hikai la hakar kom ruai la ne hakar kom tem habayo ban sakhi hakane kasngi ya ketik silam ai jing hikai bat habayo ban ikran badi kong Darilin Jovita Mashering iberi nong seng ya ketik silam ai jing hikai kabalalong ru ahdin ka jing pendep jong ui ya ka jing pule na Delhi University kum MPhil lane Master of Philosophy ha ke Hindustani Classical and Vocal Music ilong bada ka jing temu ban sam shekwe pat ya ke bala yo jing hikai na ka jing pule jong i ila seng ya kenek silam ai jing hikai kabalalong ru da ka jing kersan jong ki bahiyang hasem ha ka nyo terik ubenai me arajar ar puar bat ya ka bamanta namar ka jing bompat don ka jakala jong ban hikai da ka jing ailat jong ki bor peniat school ka Little Flower Higher Secondary School Maubri lapan long ya ka jing ai jing hikai ha ka tek school kabalong tang si sin si tayo kata ha ka singi sajan ha kene ka slem ai jing hikai la hikai ya ki jat jing tem ba pher ka bana lor jong ki we ki jat jing tem ki bana sha ki we ki ri ka parthei la hikai ru ya ka jing tem jong ukhasi tan rai ka bom ka sing ka dui tara bat ki we kabalong ru kumju ah ki jing ruai lahikai kum lahikai ya ki jing tem kata ha kar kum ruai na ki resep mi ka tonic solfa ka sare gamapa ka Indian classical bat kar kum ruai jong ukhun kasi tan rai i kong Darlin Jovita Mashering ilong ru bah ki jing ya lenti ban pun urlong ya kene ki jing temu ban seng ya kene ki slam ai jing hikai ka balalong da ki jing la jong i ban yang kum kari kun thei kalalong ka ba e shisha ban pen telun ya ki kam Henry da kejing kerku jong ublei bat kejing kersian jong ki kat to kat ne ki nong lebha lala banang peniat ya kene kesilem aji hikai kum habasiu tulop ya ki nong hikai bat kejing bu renti ya ki kot kislah habayo bani keren bat iwei nagi khana ibelawan pentebit ha kene kesilem aji hikai ilong baklalong kejing kerku ke bakrau ya kathain da kejing don jong kene kesilem aji hikai bantip ya karwai ka tem kabalong ban penjanai ya kasap ka ublei ula ai ha khun ban reu ka music ladangi ngap kalong kejing rai kanu kejing rai ru ka ngi habangi ngap sisian asin kalong ke ka bang kam nisno ba ka de ka basuk henre ladangi la sedang ban pule sedang ban sungtho ka music ngi syam ba kalong ka kamlong ka lain henre hadian kejing practice jongpi kejing pule jongpi ha ka detail kala one influence kala long flowing kala long kala kamsuk lada fila la le detail ha ke music pila la ruban thau ban create ke la jong ka music shushu ha kene kasngi na kaliang jong ba garland ding sun ubdi wei ne ki samla ka than imujumi bahana ka por chakapor ula lej ban no senyang sha kene silem ai jing hikai da ka song pisa kop ka jing kersan ya ke school kedua shibun ijinge kedua shibun kita ki den penkiang di ba pensono epi bangan sange no banengan stop no ngene ndrei nga maju ai pensi epi maju kentu epi kalau ba hakapor ko ba desi piwan kita ki jinge katu ka de senjang ko ba pisdam ban ki step ala jini ko jambe ko pisdam ban ki step hagalenti ko ba pensyakri hagalenti ka ba penyelam ini kena wakit kiu setro te kum ki student ki bawan nang ni school kejuan jopi ka dei ka golong bang iwan pa ke du parlok ni ne iwan ne bagi dio tang ka ga jikai ne iwan ne ke don na thom ne don ka ga jikam no ka ba mapi kum ki student piam don ban mapi pai
kumbalong ingas dari rin mai ilong riu kan thai bat teng abang long riu kan thai teng ha ka jinglong khasi ka jongi yong ba riu kan thai ka nomla man yen re lada pisdam ban yen nana ki jongi ja pismotu be jinge hari nang masalang kata kadai kejeng syakri ke bawah belai ubu hangi yue banyak kata dono kata kebensir ban island ane ban kentulan ya kita kibadon kam ban yarap lan ya kita kibadon kam help those people if you know they can help you back jadi badon kata kebensir pada yarap ino rapi kita kibadon kam tam ngejing pojong pe wanong kumilitan bangata kejing yarap pojong pe kan long kejing yonong sidan pe tak de ka ba nidon kam ada mangi samla ngimien ada mangi ke samla ada ki kun samla ki pamantara ta ngimdon kum kene kejing syakri kalau mano banikai mano bandi kalau boleh kejing na so bodong ba nai de yang belum berita dengan IT Kong Darilin Jovita Mashiring kuminong seng ya keneng silam ai jeng hikai tem bat ruai ilong ru pada kejeng temu ban penmi pisa menang penbah syusyu ya keneng silam ai jeng hikai ketika skul kan penlong ya ke konsert haka laipo terik unok pra arjar arpuar hamau bri da ke bai lakot lawer ya baro ke perlok para jor ke banajan bat ke banajangai ban wan sakhi ya kejeng ruai bat kejeng tem jong ki khana pule keneng silam ai jeng hikai haka ba anwan pen bernyaru da ke kenhun jong umarang ba bat ke kenhun jong ki jelau dotir bat kiwe
re ga ma pa dha ni gendun thang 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 ha ko to pitem kalau kawan gendun kerteng jonga di Darilin Jovita Masharing bat nasional sah Shnong Mauri Ringway District ngadon ke music school bakerteng Ringbook of Sound kata hang ni Shnong Mauri ke balong bang jupenlong high school Little Flower Higher Secondary School Mauri di ngadap ia kejeng puli jonga na buat Delhi University ngapendam kum ka MPhil jonga Hindustani Classical Vocal Music tika kadau ka ba penlong yang bangan stang ke music school kadai kajing terang hi jong kini ki kena ki badan kini ki than bun sien iwan chaying ban hashim tuition te ngimdan jaka nomor ki labun te kapen ketik yang bangan perkhat bun sien ka benta kini ki kena ba apa kidan kajing terang te ngi ki badan kata ka jingnang ki jitip shima ka music ni haban sa ke ka bandan ikindan sa yang batay pish phangka jingya din di joga kuno isdang hakano ka por lapli balaseng ikin music school ani kong haka jinglong ka the jilong marwai jing du no long bai tamen sing jonga mo lin marcelin lik do marcelong na la shushong jing no mensha ngatri po Martin Luther Christian University haka jing bun kidau ki bumlakyar tengah mla shu ban Tre hang te po university tengah susyong yeng te kumbang ayat ho mane ba kibon ki kena kibon kali miss ma'am pinchim tuition ne kidan bakwa le ya ka Hindustani classical kidan bakwa ban le tonic solfa kidan bakwa le western vocal kidan bakwa le keyboard kidan bakwa le guitar kidan bakwa shin ki traditional instrument te haka jing puli jonga ka bang puli na do menshwa por bang le bi po St Anthony's College ile ya baro kini ki jajing dan ki jingwa bat nangapan tebit ialah di haka Hindustani Classical Vocal Music te katkum ka jingkwa jadi kena bagi wani kendu yang te kapan perkhat yang pun sin ba ngahap ban le ka e ngam dei ban shong te leng ba ka jing ai jing mot jong ki senior professor ki bade ki colleagues jing am shwar pa Martin Luther nang ta ka jing ai jing mot nai nasem nai mei nai ba nai men nang ba jona lagi para kajing ai min sim joki ta kapan shulu yang ba ngan stang ya kene school te kam dei ka basuk ban stang na mar ba shopping stang ka kam lu ni hab hi bandan ka bailut ka baisap kam tam ya ka music le ki tiar ki baran te idon ba ai jumot yang ba ong ditni syata li panjerap ni emeli tengah let shalang emeli te emeli badan puram jugiru iba ba George dan do iklam ban iklam penslam yang kata jimpan jimbot jonga yong ba page ni Darlin pile ka kam ka ba di ya shakman di ajimbot yang ban kumno ban legi curriculum jong school kumno ban china di lengba kita ki jing ajimbot jong i ba di yarap kan dia kan sat kan ban thien ki jing tem yarap de gamla kan das ngomu ya ka jing yarap jong i ka por ka bangadan kam te lengba i Mesti tak kata kajing ai jong iru, kawan mesti tak kajing ai min sim jong iru, kapan lu yang abangan klan bangan scam, dia nga
ngapai habang ngapai ciki no hikai ki klik sunga masua ki kloi ban yarap ban ajimut ba ban sengya ke school ni hab hi ban don kita ki book arrangement kumno ki kena kin one school kumno ki kena kin learn kumno kin buli kumno kin tho daklam don ki manuscript lakam don ki book arrangement ki workbook te ba ka jing ajimut ki ka yarap yang aku ban bangan arrange ki kot tonic solfa ki kot Hindustani classical ki basic ki badang sedang kumandong no ka konsep nam ta ki kena makin sentuh what is the meaning of music ki kita ki do re mi fa sol la ti do ki staff notation ta te hakan ka school banga nga you banga astang sang ningkong du aya kendu ya I we ni kinu hikai ki ba hikai lang ni menta tai de mis bayangun kongwir te mis bayangun kongwir irap yang aku ban arrange ki kon terima ruai ta kamla pancing buat hina ni nang tai ki yarap te kam de ka basok ban arrange ki kon nama bingi hapan puli pun ki kon ban mi be ka we ka bok nam ta ki student te da lemba ka jirap ki ka perlu yang bangun la ban de kita Deka kasni ke bangi ni pli ke ni ke school ke dai haka hanyo tarik benai me dai mentau senang ni tarik benai me lawan pli dai MLA badan puram jeni dengkat berkajing don lang jong I principal jong ke deka la school ke bangi ni pendan kam hadu bentah Little Flower higher secondary school but he had stress jong tengah melak kan dah semua ya I father principal ke jing kulit bensim jong I ban ai ke ni ke school man la ka sajan bangin penlok mar bagi simpo ya kita pergi kena sekolah ni tinggi ngipat dan ke building la jom tinggi pelong banyak ni malah sesajan pat mana ka sesajan ni hapan ra be kini kitian ni ra kini kitian nang ni nak cakap long music school ban bu saya jom ni kublai pi barua nga kerteng Jessica mar banyang nga shonga sa ha umroi nong ra pat nga dei I student jong ka keyboard course te kajing once jonga ha kini ke school kelong ba ngakwa ya kajing hikai pura shipang ka jingput jingtem shipang ka I pasal ndat jong ka music mo baro mangi ngi habangi ngap jingwai to ngi sngo ba kalong ka ka balong ka basuk henrei ladang ila le title kalong kadon shibun ki meaning ki don shibun ki jing hikai ngaso tenat cikat dai bagi kena kikiwan ban join music school ni mundur bagi kin bun kena andre men haduk menta ngi dan sampo samot ki kena ki bojoin te ngi dan kambun hak keyboard ta kena gitar haman lagi department memang ki dan drill ki department mana ki department ki dan bagi kena ngimdu ki kena te kane ka ai men sim ya bangan ya khmat bangan ya khmat ban peteng ya kene jing ajing hikai kishan jing hikai kena badan jing hai tika basu tenap cucu kalong ba hakane ke music school jungi nyim pediang tangi ki kena red nyim pediang tangi kena samla nyim pediang lot ya ki bala temen ru nyim pediang ki ba la don kun ru nyim pediang gitu ki bom yo la cuman let school ru nyim pediang ma ba balai ki don kata kasap bagi ku aban tem ki ku aban roi tangi pediang be nga sukuman men ya tu ba idon IWI kena jani student mo ni syai khot I baru shi school ila don sam kelas 6 karta kapan sim terang jongi kapan nang lek ti jing tem tentrai kapan long kapan ketik I bin wan penjai di school tingkat hadu menta kuman ong no ba ngidang duna ba kata ka financial support ya ka eka bagi kena kisiu ni ada kata kini kai man kini kai ki mana do national tem idon sangut kini kai batnya IWI office assistant te ngidang penyaji ben da ka ba kisiu kena kajingwan chunga hangni kamlong ba ngan chule pastime kuptoi ka music ban learn just for entertainment yala de ka kajing thumu jonga kalong ba hakumenta kipor ba banwat kamru ka kham te ka ba ipa jonga ishat I mean sim ke nyanga ba I ong be parapol walada film one lada film one chakmat ka jing pule film de mo ban du men sim namar ki pun ki kam ki jam ki bangi ngila ban le dalade bat kata ka we kalong ka music ka jing tem jing put te lada mangi ngila pule bhai ka music ngila
expert long master ke music ngila ru ban sing ke school mo music school kumba imis dari lim jongi la sing ke wing school hang ni de ngila ru ban long ginong hikai ban hikai pat saya ki wei pat ki kena dan ki wei pat ki bru ki ba thrang ya ban nang ban tip ya ke music ki jing ki long ba ka wei min dan di proper classroom ono impat dan namar bani hapan ra ki tiar man la ka sesajan Shuaban sedang hapan ra dalat ya pro hap ra bi ta te ting ka pensi ki jing tem dan ki ting ki wa ki ha ba nanti te ni hapan repair ka taru kam de ka basuk mo te anden ka light ru ni shani shano kandang bun pakamuan bro sisni ting hapan pendan kam de ki battery tam ki keyboard ya pen kam battery nomor bagi kena ki wan sisin steo tingin ko ai ki kena ki du kelas te kita ki jing te man ong do ba khambun hi ki kena ki baduk bawan hang ni ki kena ki baduk te ting ba pli kim la ban siu ya ka fees kim la ban siu ka fees te ni shim hi kin dat kan son ni shim kat ba ki lai don ki ba ai san pu steo te ki la kan ba ki la ni dia mai ka ban kong ni ka jing ka financial support ni dang na ba ta te ya ka ba manta ni la shu ya le ka bala ban manage da don ki ba ai donation ko tu ki ri orang ba ki parlok ba itu ki kloi ban ai donation ken ki ai ki don ki ba ai sans ba don ba sha jar ta tingi piang be te ka da do mentang ras ko ki tu ki ba no donation no senyang ka kam himo ting let's say namal ka timing jonga ka long bed morning ka deka morning section jonga ship hobaji pushteng te ting lada kum ki thasni la kam slam hi te plus ka bai ka di ka ta ka kam la wan ka jing te ha ka finance problem tamba ngaken ba kini ki kin kimlong lada manga nga trishitam nga lepha ha ka music te nga hits cam ba shisin ka singing an long I musician iba tibet ha ka state jongi but ngan la kin ban I mean sim ru egiwe ngan la ban pen I mo ban motivate but egiwe ba ka music ka la ban I jing imi ni lada don mano ki ba kwa ban khot ni ru ni priang songhai kata ni priang songha but ngim da o ya kador kan ka ba he ni ngin shu pan tang ka bai kali kena nama bagi ki kena betul mo o mai pi sim ki langi na yin ka bisa ka lut be te la da don mano makot ni priang songha ha kador ka bakat ban ya im sim ta ke Dadan bakot kum tu blet perform pi ki jerai pi pisat ya rawai blet perform kata ka shong ha ka jing kwa ki tu ki bakot ki kwa bangin roi traditional ngin roi western ngin roi indian ngin roi ban chunang tang ban tem kapasi tang ba ngakwa ru ban nang ban ruai nang bangan la ban pinmi la ka jong ka jing ruai yang la ki jong ki music kum I nong seng ni ka music school ngade I nong ruai ka jong ko pon nong tho jing ruai ru ngasu ban ong ba ya pi baro ki para samla ki long kumi ki long pa ki la ru ala da pidan ha kono kasap kimde ban buri mo na marka music kuman ong no is a universal subject hangnu I don ru ka music ka don tita ka daw ka music ka pan kamen ni gibriu ka pan IP ya ka jing belong jai jing mo jing perkhan ladang I don shibun ki jing ru tang shu nga music ni sustanan te ka ju hi ka jing wan ju ki kena hang ni ka pan long I bikin relax ma stay ki la pule kwat mo ki wan hang ni music ki wan hang ni music school ki oban dem ki oban express ya ki oban shimenta ya ka kata kasap ka ba ki kidan ki oban pendan kam te kata gen ya kwa ban ai ka message ba la da fidan ha kono kasam la da ngim don pisalo la da ngidok ru mlele ya be chakman ne be hala ka jong ka jingun ba ngila ban de la ban ong ba it's not possible everything is possible if we work hard
Mentang idang penkre ya ka musical evening ka bangin long ha ka live proctoring bulan Desember tahi benai hamni hapo yung padaran ni kini ka podium ni belum ti kadang ya ka preparation jo ka tu ne lagi ban shi mentang ni kampun ni kini lagi kena jo ni te kata ka dei ka wei na kalat ban mi fund ya ka school ba ngidang dona ban ka fund ile kini ban mi fund ni ka school ban ai platform ri kena no bakin yang hajrong stage. Ni khot ya kata ni khot ki marang ba mo bat gitu ki jelang dotir tu kinwan mek benci mantalang bat ni so mu ni so tenat ba ki kloi ban ya sdo khti lang bat ni hakan ni ka music concert ki kena jongi kin rai hakir kum rai ba pher kin sam perform ni ki jurai khasi jurai hindi jurai western ting periang sampai pi baro bapinuan kenya kena kasi ke buy tiket jom kani ka music concert ka dei spat ka ndai ka baram dei tang spat ka tengah thara pi kot lori dei mi jing yu barit mo ya karpat pi baro ban lang kanang ban ai men sim ya kini ki kena ki badan sam bat ban pen ki ya ka jing mo jum perkhat jom kini ki bri ki than chani ro mo ba ka music ka dei bandan ka music ka dei ban im kam tam ya kini ki traditional instrument ki bom tem kesing pendui tara dan tem nangi ki ba ngim nang ru te lang ba ka jingwan jong pi ban pe yak to ka si bagi kena ki tem ki wai ka pen ketik ya pi kan pen long ya pi kwa ban nang te kata ka de ka main aim jong ka ni ka music concert ni priang so pi baro ba pinwan ban pe ban kersian ha to ka si live